Iroi trai. Sai sin pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te ke benta ke banguan ra shapi ha kani ke janmet. Kadai halor kani ke benta ke ba kiladon kat tu kat ni ki ba kwa shushu ban yo e ke jing shai. Shapang ukwai. Hatu kak tin ke jong ublei kalong persyak mo ban bam kwai. Te dei na mat kata kadau ngas ngaudai ban wan ra e kani ke khubor. Om tang naka benta ki katu kat ni ki balafon yang nga Henry naka benta jong pi baro ki bakwa bandon ka jing dei ka bajan pat utrai ki bakwa hi bandon ka jing dei ka bajan pat utrai ngai pi kwa hi bantip ya ka ka ba kambnia te dei na mat kata kadaw ngalas ngau dei bangan ra e kani ka khubor shepi bad ha ka juk por kani ka khubor kan dei ru naka benta ki tu ki brew ki barep kwai Kenang bakalwan ra ka jingker ku lengba kani ka khubor ka bangan yo ban ai shepi tini pet bet ket bakum ka tin ka jong ublay ngini pet easy ya kal nong ka basan pusan ka dekhot ka ba ar ayu ka bible ka ong ngini pet ka dekhot ka ba ar ka ong ba lepi pen lot ba ya ka bom long kpu ka tin ka jong ublay ka long mayan ho ot kam shem la tho direct bom long ban bam kwai te hanre ka tin ka jong ublay ka lot ho ba om long bangin pen lot ya usbai ka bamut ya ka spa ka phau ka jongi ka ba ublay ula kurku yangi lang ba ki kam ki kti ki jongi na ka banta ki ki bom long sbai ngam da ong e tay kwai henre ye ki we pat ki bentaru ki bom tehi ya ka met ka jong pi ka bamut kam de yangi bangin pen lot ya usbai na ka banta kata bat kakti ka jong ublay ka ong shushu kumno ka ong bat ka jing tre jong pi ya ka bom pen kedang tu shashkor biang yenga bat bam ya kata ka babaha to ka men sem jong pi kan pen ngau ha ya la deru ha ka ba klen ka bamot ai ba ka men sem ka jongi ngin ngau ha ban bam ye ki ban long jing kurku ya ka met ru bat ya ka men sem ru kata ken ka ba ublay u shem sngob ha maka tin ka jong ublay kala kren shai ba wat nom pen luts bai ya ki bom long pu te lese pen ong yanga lese pide ki brew ki ba smart ban pule ka tin ka jong ublay bat pilap ru ba jong ujakap ki bam kwai te lese pen ong kumno pat jong ujakap ki bam kwai lese pen lap ru ha ga jing rwa jong Solomon bala kren shpang kwai pen lap ru ya ujakap ba upha ra shapo Egypt ye ki kwai lese pilaban sngo persya e kata ban ong kumno pat kini gidi ibriu ki jong blay ki bam yo kwai te henre la dangin ya pai hi shaka testament ka barim ni iba wat ikakiat ru ki di wan ki kawan ka ba klet thiat ka ba pen buat wat ya kata ru ha ka old testament ki di dei na kata kata ha ka por bala punya u Samson da ka jingkular ka jong blay ba u angel ulawan man maham ya ka kme u Samson ba kam dei bandi ya kawan namar ulong u nazar jong blay ka ba mot ba ha ka old testament ni i ban yo lok arngut laingut ban chong kurem arngut laingut chipongut ru ka ba mot kam lele henry la da ya pai pat cha ka new testament kalong ke ka balong shabar tele se donru ngala julap nama nga bala ya lenti ki don ki ba ong la da ude u basniu balai pat uble ubo hane ha perthai kat ke ka badon ne ha perthai ni bam bet ba ula bo mangi ban bam ba uble ula bo yangi bangin long ki nong sun syak mangin bam lut henry em wat nam shim kabu ba wat nam sngot ho baklai kata kene ka perthai ka ba hang ni ka ba baharu ka don ka basniu ru ka don ublay ula ai ngi ki jingmot ki jing perkhat ula ai ngi ka jing shampang bangin jit ya ka badai ba ya ka balat wat hak per eden dam don uwei uding so uba ublay ula adong bomlong te kat no tam ka ni ka perthai lay
kabodon shibon ki bom de yangi bangin kta lada kalong kum tate lada ngi di kenjaru kamut kamper namu kenjaru wo shulong hi kum to hanre ki riu bom man ki yadi hanre ki khon ki jong uble kim yadi kenja baro khoi te kabamot ni haban sngot ho e ka jing mayan ka tien ka jong uble ba ka ong kum no ba ka ong wat pen lot sbai ya ki bom long pu te lada pi bang gastric pi le chim da wai u doctor un kli un ong pi bam kwai lada pi ong ho oi un ong wat nom bam kwai shu te sa perkhat ken ma pi lada u doctor do u khang ban bam kwai pi tharai u doctor man sim u nom khang man ba miu kwai ba ka tin ka jo u blai ko ong ba to ngi ne thao yo breu ha ka dor ka jongi ka ba mut ha ka jinglong khoi ka jo u blai u la thao yangi lada ngi bam yo kwai ngim doni ka jing khoi met bat man sim dei na ka daw petros ning kong I wei khan riu ayu ka bible ko ong ka bible ko ong kum de ngine pai lang bat nga petros ning kong khan riu na bala tho to long pi ki ba khoi na mar nga ngalong u ba khoi u bleu khot ingi sha ka jing khoi na mar bo kwa ba ngine sriem ya u bat u kwa ru ba un kur khu yangi ha ki benta ba ro om tangkat tu kat ni ki benta ki ba kwa bat kur khu yangi hanre u do kwa e ban kur khu yangi ha ki benta ba ro hanre ha pedeng ke ke ba jakria bat ka ba khoi ka don benta ayu dei na ka ta ba u trai hot che ka jing khoi bat ka thong jong ka ni ka YouTube channel ka ba nga play ru ka de ka ta hi ka thong bangin be she ka jing khoi khnang bangin yo ban ya jan bat bleu pa ju ba habdeng ba ki jing kur khu kin yo ban wan ha ka jing em ka jongi dei na mar kata kataw nga be ha she ka jing khoi bat nga khot ru ye phi ba ro ba phin wan she ka jing khoi te nga nget hi ba ro hi ki ba don ka jing thrang ban be ban ya shem bat utrai nga don ka jing nget ba kene ka channel kaman ra shibo ne ka jing kur khu ya ka jing em ka jong pi amen te kila don ka to kat ne la kham slam ru bat kini ki sngi ki badang shulai ru kila don ki bo ong ye nga ngan le kum no namar habanga e yo kwai ki binyat jonga ki sedang ban ki ka to ka dei ka jing pen thame jong ubom man ka saja kum to khnang ba phinom la ban e ye u hi sundon hanre la da phi don hi ka jing trang ba phin pen dak ye ka ba ka tin ka jong ublai ka khot ka ba mut ba ke ka ba phi don kam ban le duwai ha ublai bat ki binyat ki jong phi kin long ki bas kham doni wi kong iwan hane ha po dukan chunga yo menta tengan bang kwai no namar ba kan scam ka binyat ke jonga hanre nga na do dang khna ha do menta ngam ju ba mi kwai hanre ki binyat ki jonga ki scam kim ju bam khnyang ru ki scam ba te hanre bon ki ba ai da ka daw ba ban scam ki binyat ban kham net ki binyat bat kum ta ter hanre en kata kalong shabar lada pinot ban e be lada ki ru duwai ha ublai un ai pi ka jingkhia namar ublai jongi ulong u doctor ya ki doctor bar khot blai jongi ulong nong pen khia ublai jongi ulong ba kham krawi ki doctor bad le se pin ong ka shem jing e nga bangan e yo kwai namar ba ngasma shin tur te henre ha ka ju ko por ngan ai pi ka jing mot ba pin shoot piniat pin thie do tu colgate charcoal lada pi shoot do tu kan om sma da lele ru em but lada pi kwa u bakham dunador pila ban thie do tu dabur lal dan manjan powder pila ban khle lang bat u colgate pin la ban shoot te kan om sma shu ka shintur ka jopi bat lada pi sngo thali ka shintur ka jopi pila ban ot yo ing baret pila ban khamalan henry wat nom bam than ya u chewing gum kan wan ra ya ka jing so gastric lane kan bam khnyang ru te kiar na ki jing bam ki bathiang ki met ki ai khnang ba ka banyat ka jong phi kan bha phi de ban don ne ka jing start te kata kan wan ra ya phi ya ka jing kur khu na ka banta ka banyat ka jong phi te
sakaway pat kabenta ka bangakwa ban ashapi halor kini ki barrep kwai teles kini ki barrep kwai kin ong ngin le kumno kong ni ki bala da ka barrep kwai bat kini kinong khai kwai ru kin ong ngin le kumno lada don sho kinong bab kwai ngi pat ngin bam da ai henry ngani thu khanai phi ko ka jingja ka bashisha udon way brio jong play uba eat bhayo play but ha ko joko por udairu unong yalap but ulale thung pan henry uslap klem hap hadu ka ayom ka ba ulade ban leti yo to pan ha balade ka ayom ban leti pan udon ba ka jinget ba hisien ba ulabet ka ba mon on yo ba ban khat yo so te ula shime ka kali ban leti yo pan te kita ki brio kilai kali kilai ong yo u min let che ulo ongan leti pan ki kilai ke namar ba tang uslaru klami upat uong hanaban leti pan hanre haba ulet haba uti ula lapan bani te pan ki ba he ki te pan bat ulawan ra shikali hadu bala penlengo e te ki brio ke e kadau kalong kadau jong ka jinget ka ba nget bat shani as kam hau blay bat blay jong i u blay jong ki kamba de na kata kadau nga ong ye pi ki barep kwai lada pi don hi kata ka donot ban pens ngau bhayo blay na maka tien ka jong blay ka ong wat penlot sbai ki bom long pu ka ba mot u kwai long u balong pu ka ba mot lada ka to ka jaka ka ba baro ki ong ba ha ka jaka ka jongi kam long yi ki wei pat ki ja jing thong ban thong te han rai la tang kwai hi balong te han rai ka ai ka banga kwa ban ong ye pi balada pi duai hau blay pi done ka ni ka jinget ka ba mot lada pi sedang ban thong de ki wei pat ki ja jing thong han rai kan man bha kan sei so bha bat phin kham yo nong shu shu ban ya ka ba pi yo na ka ba rep kwai blay jing yu long blay jo ki kamba ya ka duriau basa ula penkat ya ka wa Jordan ula penlong ka kenton bagi khon Israel ki layo ban ya rengkau na mau siang lami ka ya ka mara ka ka bak thang ula penbang hari Egypt ula le e ka kamba ula penhap hari klau e ka mana ula le chi bon ki kamba utrai ula ya halor ka duriau pat kumta terter kumta tangla da pilong kita kiba doni kita ka jingshan ya ka bas kam hau blay ka ba mot paro ka bom la banlong bat ubreu bat ublay ka long lut ka bala hanre ka shong happy hato pidon ne eme ka ka jinget ka bashisha ha ublay hara pidon ka jinget ka bashisha wat kini ki wei ru ki ba em da ka ba de kiat da ka ba de wai dong ba de ki cigarette bat kum ta ter la da pinot ban e ublay un ai pi da ka kam ka ba kam bas shu ban ni ka kam ka ba pitrai hanre balay duna e ki kamba ha ki ki singi ki pamenta ka daw ka long ba ki breu kim da doni ka ka jingshani ka bas kam yo blay la da pi don hi ka jingshani ka bas kam yo blay nga doni ka ni ka jinget ba ki kamba kin ja ha ka jingem ka jong pi balay ki kamba ki ja ha ka jingem ka jonga na mar hisien bangala puli ka bible nga nget ru de na mar kata ka daw nga khot ye pi baro sha ka ka jinget ka ba pinle ru na ma ka tien ka jong blay ka ong ha ba pi duwai nget ru na maria uta ubom nget kan long kata kejubab namar unom yo hiru kejubab kumta haba pilanget shani ru kumta pin yo ken ya ke e ka ba pitmu balara pi don hi ka do nuot ban ko ngo e ke e ka bala tho ha ka tin ka jo uble hi kamba kinja te ngai pi yo jingur khu leng ba ka ni ka jing hi kai ka ba nga yo ban wan ra shapi te to uble yo ban kur khu yi pi na ko ka por sha ko ka por ya ro itra